Nakaliang kaseng FKGP riwal mi sarkar kapan pau ya kajing persya kabajur ha kabedai barkane karo kompen playbom ha kapor mesin mensai namar kawan ra ya kajing bom singan jong kinong lek nangwan barka kata ru kham tam ya kinong rep hado bakim nur chu ban lek rep shala ke jong ki brik besa nama kajing her jong ki jing her bakajing sit ke jong kine ki mau sya ki brik besa jong ki hasil tel jong kane surok barka kata ru kham tam ya ke marep jong ki kum ki sensar bar ki tempau bar kalaru ban poi sedo uput ban doe ka mesim breu lada ki mau kin hap na khle jong ki nakaleng hi kaseng kabo ka jingkeli na ka sarkar bat na ka company kano kela dep sanction pisa lupa na menta kinong rep nama kat bakin dep ya kane ka jing trei haka jing i jungi na pomlom hado rengai kala ban bampor la kumno saw la ne sansnem bakin pendep ya kane ka jing trei bargakta ro khamtam yaki nong yo nong hat yaki paiba bad yakna skor khamtam ma gakta yaki to ki break ba syong marjan bat ka tei ka jaka ka ba pen bom namar ba ka jing sawa jing ki bom haba ki don kam ban pen bom ki deiro banda pentip paiba lane ban pen bana paiba khanang ba kanlai na ka jing mensa ka paiba khanang ban long ka jing singai na ka lang jong paiba ni ka padu ya ki paiba lada kioi lane lada don kano ka jing pen bom ki dei ban lek ujol sha office SO civil penusla hidawa ba kandon no ka jing pen bom hakapor mit kumba khatwai baje shaneng namar ba hakatu kapor kamdon ka jing yat kali namar ba khandai baje menmit shaneng kasurok kakhang